Kani dari ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli happy dai meri nong ti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor mta ka stem. Ha India la dab ai tika COVID-19 chapalat san pufra kulur arpusan lakmut ki beriau hakeleng keri tar hadu menta. Ha Manipur la play ka scheme ka bakarpang jong jong menteri rangba ban kershani ki beriau ki bala syak ta tinge ha ka klam COVID-19. Legbu maunong rim usong kunor jong ka Meghalaya State Planning Board uba lambor malangyang bantray pinbhay ka surok kali Smith. Hashwa pinya sngo ya ka kubor ka babanya sngo bhavan sha skor shwa ya ka ni ka jimpan mana. Namar ka jingdan jong ka COVID-19 kintu ipi ki paralo nong snga baro ban lasting ndray pidon ka man bot rinti ya baro ki jimbatha bala ay hapi khanang manya dai la dia ba ki bayru na ka te ka jingpang ka bashir khai. Kita ke bila dap sau pesan senam kerta seneng ke bila yo ketika COVID ke beningkong ki ha bani sim sai ketika ke ba arkat kum kapor bela bu. Bu ira di ha ka jing shngan da ka ba bu kini ki lai tli ki jing batha ki besuk pan bun. Pongi ki mask ya paji iwe ni iwe sat bhai la ki kti ba dor khmat man la kapor. Kidun ki national helpline number ki ba trekam ban ai ki jing tib ba banya ba jing beten nanti ki pat ba ha ka ba ide ba ka COVID-19. Kini ki national helpline number. Not iwe are like nai new pra not sound real but iwe not new sun. Ha Meghalaya pilaban phone hau number iwe not pra lani iwe not new not. Mentapat punya ngau ya ke khubor ke babnya. Ha India ladap IT ka COVID-19 chapalat san pra klur arpusan lak mut ki brio ha kelengkari tar haduk menta. Katanat ka bakmi ka koi ka kya ka pentip ba menhin ka sngi palan nyong lak khandai pusan hajar ngut gibriu kila yo ya katai ketika ka khubor ko ongru ba ki don sau pusau hajar hispa san phunyo ngut ki nong pang COVID ki balayo jingkot menhin ka sngi ka bala pen kiyo ka jingyo jingkot jing ki brio na ka khlam sha palat like lur khat riu lak ngut habakhen ki lumlang ka jingyo jingkot jing ki brio ki bala ngat hau khnyang jing pang corona ha kelengari India ki long khandai phunyo point riu lai na ka hispa ka sorkat India menhin ka sni ka pentim bala ai palat san phunyo kulur san lak kali ki dawai tika COVID-19 sheki jelabat union territories tat hadu menta katanat ka bakmi ka kot ka khya ka ong bagidang don sa palat lai kulur sau pusau lak tali ki dawai tika ki ba 4 penankam ki badang sa ha ki jela ki ba pher menta ka sorkar kadang pen khre men penbyang sa palat khat lai lak tali ki dawai tika COVID-19. Ha Meghalaya laingut ki brio kila khlat no menhin ka skina marjong ka COVID-19 baga jingya brio na ka khlam ha kani ka jela kala kiyo sha ka 1000 arspa prapuingun ka khubor bala pan mi ka tanat jong ka ko ka khya ka pentim bagi don lais pa sanmut ki brio ki bala yo thamai okhyang jing pang corona menhin ka sni badha ka jo ka por saus pa lai pusa ngut kila yo jing kon ki active cases menta ha Meghalaya ki don 8000 lai phongun ha ka wai per ka khubor hana gelan lai pusan mut ki brio kila yo thamai khnyang jing pang corona menhin ka sni bat san pu ar ngut kila yo jing kon uwai brio la khlat no na ka daw jing ka COVID-19 menhin ka sni ka bala pen kiyo ka jing brio na ka khlam hana gelan shaka sanspa khandai phun reungun ha Manipur la play ya ka scheme ka bakarpang jong menteri rangba ban kershani ki brio ka bala shak ta ting e da ka khlam COVID-19 ha ka jela la play ketika scheme menhin ka sngi ha ka jinya langka berit ka bala long ha imfal menteri rangba Biren Singh ha ka jingkren jung la yaiban baka sarkar ka la treshit hem da ka jing thmu ban yarap kan tiu ka jing yem jong kup shiliang sem shiliang ha ka jela wong baka sarkar ka dei ka jong pat ba namar kata ka sarkar ka long bala kloy ban chakri na ka benta jongki khamtam ha ka porlanan ulakan turu iki pat ba ban penlong ketika scheme ka bakhoj da ka bakyar ni ki jing le thok kum ka jing ay ki kot kisla ki bam shisha ha Manipur an penteri kam ya ka curfew ha ka por men miet kata na do bejejan miet hadu san bejemen step ka banteri kam man la kasngi barkan sedang na do shibit ka jan miet tar hadu ka ndru tarik unai lur
Labetha ya barok kita nak terekam jong ke sorkar jela berkunjuru jong ke sorkar pedeng bakin persangkat balak ban terekam da ka e-office kat bagi officer rangba kila banet shiki jaka tre jong ki ha ka bagi deben khotang marshiteng na ki syakri sorkar haki kamra terekam. Kani ke hukum kelas sedang terekam na duk menhin kesngi bat labetha bagi syakri sorkar ki di banda bot perking bhai ki kendon terekam ban yada na ka COVID-19. Wala kata ka sorkar Manipur kala pelat ya kejing perking na ka benta kita nak terekam ki bokongsan kum katanat pathai jing tip katanat boarding PHE katanat ka bakhmi ka kot ka khia bat ki wei ya ka kat ling sun ha emfal on play kemba julong. Kani ke khubar kawan shipi na ka All India Radio Shillong. Shongknor jongka Meghalaya State Planning Board uba lambor malingyang menhin kasim lalit bo yaw maunong rem ban trepen bhaya ka way ka surok rit haka shnong smith. Haka jingilang ka bala penlong ha limthaw dorbar hall ka badan ha smith uba lambor malingyang ula pentip shiki ba wada pedeng ka jing e jongka khlam ula jupene jingmut barabor kumno banwan rai ki scheme na ka bantaki kampen roy ki pa pher haka constituency ka jong Kajing pentrai ketika surok hasmit kadai na ka scheme RIDF ka ba arpun riu ka balakot siya ka laiklur lai paulak tingka ba kalente jong ka surok kalong san point saw lai kilometer. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi unsaya samlang ki jingmut ji berkhat ba jingsngo jung haka program Man Ki Baat ling ba ka All India Radio haka arp khandai trik mentau benai. Kandi ka Man Ki Baat haka sin ka ba prapo ka ba juwan shi sin chi benai. Menteri Rang Badu khot sngo bhai ki nong shong shnong kari banya ai jingmut lang ya ka ka mat ka ba ki kwa ba un kren ha kani ka program Man Ki Baat. Kipat ba kilapan ai jingmut ha kan namo app lani MyGov Open Forum. Kila ro ban phone bet ha u number iwe pra not iwe inyo pra not bat pin sngoe ka mat ka jongki ha ka kten Hindi lani ha ka kten English. Kilan telefon kin play ha do ka arpunyo trik unailar. Pilapan ai da ka miss call ha u number iwe kindai RR bat bo ya ki jing batha ki ba pin sayo da ka SMS. Lalap ya lightly ki insas rifle ki bala syato de ki brio ki bangla panithu na maulai maukun police outpost min haka khasan trik unailar hadin ke jingwat ka bala jan shikenta da ka kanhon pulit min ning kasngi ya ki te ki suloi lalap bala berat hawa umkhra hajan ke jingkieng jayaw poliu kat kum ka jinget ho jing ki pulit la ong balas dangi ka jingwat ki te ki suloi min ning kasngi hadin bala benai ka shiti ka ba amshem la don basoi ka teng ka ba ong baya ki suloi la berat ha ka wa ka baya ling ba ka sor ki pulit ka Meghalaya ki pen pau ka jing sngongo ikirang ba shnong jong ka molai ki bala kershan ban yarap ki pulit ban yo biang ya ki te ki suloi ki bala syato Unong ilam rang ba jong ka Hill State People's Democratic Party HSPDP ula khot ika jilang ga bekerki min ka singi banyo ekran harol likely ki mat ki bakongsan ka HSPDP ka ekran halor ka longka manjo ka suk ka san ka bala syakta hagini ki kindiat singi ba manswa baru presiden jong ka HSPDP wa KP Pangyang upan paru ka jing sngongo ya ka rai jong ka sorkar ban thong da ka kanhon nong besar ha ka jing tokit bnya halor ka jingyap jong ba Chesterfield thank you khanang ban sai madani ki jing shisha baro upan paru ka jing sngongo ya ka sorkar bakal sedang banyak syakhamat ha ka jing pen bejo put usam ka jela bat ka asam Shushu lo ongru bakal long ka badan kamban itu ban nyoburom ki nungilam ki paper jong ka jela ki balai konting e ban yo ya kani ka jela Meghalaya kat ba kari ka rakhi pendan burom ekling ko snam ka bahnyo pusan jong ka jingyo lai lot nya ka jing sinsha nongwei ka sarkar ka penlong ki program lekimen ki paper kom shibenta na ka azadi ka amrit mahotsav ban rakhi burom ka kum ka jan utsav ka regional news unit jong ka All India Radio Shillong kan ngam shiphi ki nong snap ya ka jingkin tip ktien ka bakarpang lani ka quiz halor ka ji ki lai lot ki India bat ka history badan burom jong ka ya ka ka quiz an pensngau haman na kasni balang janmi da ka por ai khubor garo jaintia bat khasi bat ha ka khubor khasi min step man la kasni pale kani ka program kan ne hadu ka khasan trik unailar hajar arpuar kinong snap kilawan pha ki jubal jongki ha ka email ddormu@gmail.com hadu shifo baji yung ka steps ni tho ding kinong job kinyo e ka e-certificate bat an panai ka kerteng jong ki ba job ha ka thop ka ban bot jong ka amrit mahotsav quiz ka All India Radio News
Katuh ni ke khubor kelakun bakalawan sipi na ke All India Radio Shillong. Semua haban apat mentah saya ke program kapan pun.